Haba ka Israel ka khreh ïa ka thma ha Gaza, kumta ki samla Jaïaw na Mizoram, Manipur ki don ha ki madan ïaleh thma. Haba ka Israel ka dang pynkhreh ïa ki tup ki man jong ka ban hiar thma sha ki bynta jong ka Gaza, bad kumta u Elisar Chungthang Menasa, u samla uba dang 29 snem ka rta, uba la pynheh pynsan ha Manipur bad u la don mynta ha ka nongbah Jerusalem, ba u la shim ïa ki riam shipai bad pynkhreh ïa lade na ka bynta katei ka jingïaleh thma sha ka nongbah Gaza kaba dei ka nongbah jong ka Philistia. Hynrei um dei satia tang u Elisar uba don ha ki madan thma jong ka Israel, bad ki don sa 200 ngut ki Manasseh kiba na Manipur bad Mizoram kiba don mynta ha ki madan ïaleh thma pyrshah ïa ki Hamas. U Elisar Chungthang Menashe u dei uba la ïoh ïa ka khusnam kum u Presidential Medal of Excellence bad u la trei ha ka 13 Colony Brigade. Kane ka 13 Colony Brigade ka dei ka kynhun shipai kaba pawnam bha jong ka Israel, bad kata ka dei ka Israel Defense Force lane ka IDF. Haduh mynta ki don kumba 85,000 ngut ki Jiw ha Israel, ong u Yitzhak Isaac Thangjom, u Executive Director jong ka Degel Menashe ha ka India Today, kaba dei ka seng kaba ïarap ban leit ïalam ïa ki Jiw kiba don ha Manipur bad Mizoram. La ïathuh shuh shuh ba ki Jiw ki poi sha India namar ba ka dei ka ri ka bym ju don ka jingïapher niam, ka jingpynïapbeiñ ïa ki briew kiba dei na kiwei pat ki niam naduh ki pateng kiba mynshuwa, la bynrap utei u nongïalam jong kitei ki jaitbynriew Jiw. Te kumta haba ngi ïohi ïa katei ka dur ïa kaba kine ki samla ki la don ha katei ka madan na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa ki lehnoh Hamas. Te hooid ngi ïohi bad ngi lah ruh ban ong ba wat ki nong India ruh ki la don hangtei ha ka jaka na ka bynta ban ïaleh thma pyrshah ïa ki lehnoh Hamas. Te khublei shibun, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka video, da kaba phin share, like and subscribe ïa kane ka channel jong nga. Khublei shibun.